Kulay PWPW, kipinang subhay PCCN siya ka singi ka baar punyaw jong kajing pen kre ya ka singi pentikos ban pen ki imbyang ya sim ku ya ubala don hangi bangin kumbaong ngin kersiu biang yu pat hangi hakane ka singi ka baar punyaw ngipet siapang sim ku ubat trei hangi uba ayangi kasap kabat kawin na kani kasap kadai kasap penkia naka catechism of the Catholic Church ngipet ya kani bu sim ku u ai hakikato katne kasap kerpang ban penkia kenang ban pen pau ya kabor jong ke jinge jong utrai balami pat sim ku u ai ha ki kato katne ya kasap bakerpang ban pen koi ban pen kia kenang ban pen pau ya kabor jong ke jing ai jong try balami pat ngipet ya kane nakasiti ke bani kong Paulus apostol syaki korin kalong ke bakat ar kalong ke bakat ar kerkat ke bakandai ke ong now men sim way uyo kajinget ya weipat uju mensim uai ya kabor penkia saha weipat ka dukar baspo saha weipat kibor le kampala hawe la ai kajinget tulupa hawe pat kabor pan penyaper ya ki mensim ki babha na ki pasniu we uyo jing priang kajing nang ki tin ki thelit weipat ya ka jingnang ban batai ki tin ki tilit hakani ka lenong ka pakhat ar jong ka city jong Paulus apostol sya ki nong korin ka kerteng jong kene ka wena ki bentai jong kini ki dekat ka ong ki sap baper mi sap baper jong men simbakut hakani ka long u Paulus apostol u hikai u batai ha ki kristan ha korin Marka deiru ke jing batai yangi iwe pe iwe ya ki kam jong kini ki sap ki kam jong kini ki sap pengi don ro ka we ka benta ka ba u Paulus u batai ban hikai ya ka jing long jong kini ki sap ha ki breu pa per ki benta pa per ki yo e ki sap pa per la ka jong om baro ki yo e baro ka sap om barak yo ya kasap jing penkia mar mantangi pej ya kene ka we kasap jing penkia om ya barak nak takadau ni saong baka katika zemburu ka saong ka sapta ingi si kayangi umen simbo ku u ai ha ki kato katne ya kasap kerpang ban penkia hakane ka juga nong ka dekat ka alpupra nang ta ublei ulabu hakabalang ki apostol ningkong buat sakinang tulupa nang ta ki nong hikai nang tapat ki nong le kampla ki nong penkia ki nong yarap ki nong penyat kam bat ki tu ki bakren ya ki tin ke tilit pe ki don lagi jong hakamet pamayan jong ukris ki apostol hang ni su kan mau hang ni ki apostol ningkong tin mar kata pe hakaniam katolik ki don ki bishop ki badai kita ki nong hiar pateng ya ki apostol te ki don hakardan baningkong Paulus hi uloong ndai mangabong pe kene ke sici jong Paulus apostol sigi nong Korin nang ta ublei ulabu hakabalang ki apostol ningkong buat hakabalang mana betul hajarong ki apostol nata sa buat seki wipat buat seki nong tulupa nata ki nong kai nang ta ki nong lekam pala ki nong penkia pe ki don ombarok hat ki don ki ta ka sap jing penkia ombarok te kidon lagi jong ki sap kidon lagi jong ki kambar kini barok khoi ki penlong ya kamet pamayan jong kris ki te ya kane kamet pamayan jong kris
Hakat kot kepala peuru. Hato barok kile kampla. Ne ki don ne ka bor pen kia. Hato barok ki kren ne ki tien ki telit. Barok ki don la kasap. Ban batai ye ki tien ki telit. Om barok ki don ne ka ju kasap. Ki don katok ane ki don ya kane kasap. Kiwe katok kasap. Kiwe katok kasap. Hari kini barok koi ki trei. Kumba upenya srim ya ki khot met jong ka met ubriu. Bakini ki khot met ba per kia trei lang. Hakaju ka met. Kumjuru kini ki sap ba per jong men sim bakoi. Ya ka baka we na kita ki sap. Ya keren menta kita sap pen kia. Henry hang ning yang ka sap pen kia. Henry what aba ni duai takabajur leni ki jing duai ki bajur jing duai sitrhem barakhoi kita ki jing duai om barok ki pinyo ya ka jing pin khia ya ki jing chat jing pang barakhoi om barok ki yo ya ka jing pin khia ba wat la da duai jur bale kalong kumne ti Paulus batai yangi bale kalong kumne tu mauru yalade u yo mat ya kene haka met ke jong u bula duai ban yo jingkot andre siam la yo jingkot re pende yo ya ka wepat ke jingikai na utrai dizu ongkum no ya ka ba ni siam haka siti ba ar sakinong korin kalau nong ka ba khat ar ni ne pule ya kene ke de jingikai ba bun sin ngiru ngileit ban duai habang ngi pang ngi sitom ngi leit ban duai pada habang ngi leit ban duai ngi kmilinti ban yo jing pun koi here kidon kipor habang ngi leit ban duai dalade ngi leit ban duai dalade badru ngi kerpat ye ka jing asylum ba jing duai lam jong kiling do na ka ban ta ka jongi don kipor bangim yo ye ka jing koi ngi nom du jing kermen maru ujisu wong no hau Paulus wong no si tip ar ju Paulus sakinong korin kalong ko ba khadar khot khandai kumno ule sngew ya kane ka sur na utrai ula ong hanga wong Paulus ka jingai e jonga ka biang ya phi namari ka bor la penjanai ha ka jing telot ka jingai e jonga ka biang ya phi te ha kane ki jing duai jongi oi don ki beri ki pala ai ya ka sap don kiling do om baro khoi kiling do ki don ka sap ban pen koi pen kia don ya ki bala jit kerpang da men sim khoi ban yo ya ka ne ka jing trei jong u ban long ki ba pen koi pen kia haba ki duai hano hakino kino ki beri halor kino ki beri lajar kata om baro ki jing duai nak ban ta ban yo jing koi jing kia ki ai ke jeng ko jing kia maka don la ka mang na utrai jisu but u Paulus hi kumangal ong ude we na kita ki bala yo ma de kane but u la ong ha u ka jing ai e jonga ka biang ya phi namar ya ka bor la penjanai ha ke jing tolat but ha ki jing sitom ya ki ba hab ban sha ki la ban mut kelaban mut kumno ni kaneru ngi persinong rem hakawe ka siti jong Paulus apostol ya ka jing sitom ngi hap bansa te kumno agar khat haka siti cha ki kolose jong Paulus apostol ka lenong ka ba nikong khat ka ba pra ngan pule ne ka panta jong pi khot ke ba arpusau wong kumno mentanga kemen ha ki jing sya sitom jonga na ka benta jong pi ha ka do jonga ngapen biang ya ka baduna ha ki jing sya sitom ukris na ka benta ka met jong u ka balang komen ka para haba teng ngilei ban duai ban yo jing ko jing kia tang ba ngim yo ya ka ta jing ko jing kia tingin le kumno ingle kumba u Paulus ken
anda ulai yo jing pensai na utrai pa utrai jisu uang hau Paulus ka jinge jonga ka biang ya pi kala biang tang jing jonga na ka pentai jong pi la pi yo jing koi ru de na ka dau usah thok kum ne ka siti cha kinong ko se ka long ben kon ko op sao ha ka do jonga ngapen biang ya ka baduna ha ka jing sya sitom ukris na ka penta ka met jong u komen ko para da ngiru ngile kumju kumne kum basim Paulus apostol teka jingpang ke jing sitom jengi kan salong ke batiang kan salong batiang namar ba ngi sim bentalang bat ukris ha ka jing sya sitom ke jong u lani ngi penduna ngi pen pura dan ngi pen biang ya ka ba duna ha ka jing sya sitom jong ukris na ka benta ka met jong u ka badai kepalang tingiru ngilak ban lek kumju taga bangi lek kumta kumabun kiru kuy kila lek kumta kila duai na kapantai jing kwa jing kia tama kimio Henry taga baki IT ya kata na kapantai jing kelag bomod jong kinang pop jing kelag bomod jong kibahayeng hasem kila yo ya ka jing kedup ke jong u anda kila klat na kana kapertei berba kum kini kila simentalang ha ka jing sasi tom jong kris na kapanta kapalang kila yo ya kaburam bat ki kepa jong kepalang ke bishop ki pabukut ki kardinal ki kentiu saka nam rikhu jakum kini ki breu ki ba along sisa ki ta ki bala yo benta rengkat pat ukris aka jing sak sitom jong da ka ki ong kumba u Paulus ong ha ka do jonga nga pen biang ya ka baduna ha ka jing sak sitom ukris na ka benta ka balang ke jong di komen ke para to ai ba kene ke sing ki par punyo kan ai yangi kene kene ka jing solution ya ha ka bor jong ke jing sak sitom jong jisu ben yo benta pat bangin ken mau wa om baro ki jing duai ki la ban pen yo jing ka jing khia yangi ringim dei bantu jing kermen wen ke para in khobiang sisin ya umen simkui bon wan hapo kamen sim ko onot ke jing im jungi barak kawai hak teng pa bodu kun men sim bakui amen wan sim bakui ben sai ya ke onot jungi bengi du bio i ya ki ki badai ke jong play wan men sim bakui ha ke jing mut ke jungi bengin tip tu ya ki badai jong play wan men sim bakui ha ka men sim jungi pangi di blong tang jong play pen kuj pen kentang ya kat ke pangi kren ngi perkat pat ngi le kenang ba ki berkhoj kin long na kapenta ka buram jong play amen hastung pa berkun men sim bakuj amen